Kublai phi baro kini long ki khubor bam tagasngi. Ka Shillong Civil Hospital ka long ka jaka aijing sumar ka bakhiatam hajilla. Namar ka long ka hospital sarkar ka bakhullut ye ka jat ka pay. Lada ye pet ka jing shakri ka jongka ka long ka babha e bar ka baduna hakiwe ki benta ka baki pat ba ki bawan sumar ki donkam haplet shakiwe pat ki jaka aijing sumar ha Shillong. Na kaliang ukhubor antor habayo banyakran bar ka joint director jong ka civil hospital ka Dr. F. Khur layo ban bu jing kelishwa kumno kakat MHIS katulun ha civil ka Dr. F. Khur ge thu ba ka Meghalaya Health Insurance Scheme ha ka ka hospital ka long ka ba ai jing mentoi bhai ki nongwan sumar namar ka ya kat kum ka jinglong ka jingpang ha ka ba ki nongwan thia pang ki deban penrung kerteng yeladi shwa lingba ki jaka penrung kerteng balabu da ka hospital Henry menta ke jing pendon kam ya ke MHIS card omla ban pediang lumda omdan u Aadhaar card kumta ki bawan sumar lahap link ne pendon kam ringkan u number Aadhaar card lim kumta omla shu ba ke sarkar kan yaram namar kadai ka bala pentrai kam da ke sarkar mi yathu ka Dr. F. Khur ya ke MHIS card menta bala pentrai kam ka phase 5 kala jankut bada ubnai nailur on pentrai kam sa ka phase 6 haba kelipat kumno kakat MHIS kaya debat kathir kapet dawai bar kiru kom phates na kalyang kahe ka civil hospital kaya thu ka syongkat kum ka jat jingpang bapoi ki Nongpang ya ka bakila ban sumar ki aijing sumar ka bapaka lada om ila ki phano shakiwei par ki jaka aijing sumar ha ka Nongba Shillong Kong pi dei ki bawan chindawa ya ikunju pi na ipara kunju pi isi tom kom no dan mau dan hat pi tiap pang ni po civil tapi tiap pang civil pi tiap private na pi tiap general tapi tiap hang ni pi on register MHIS kan di kan di ka pi register MHIS ke diction men kong na sin ba sin men kong atau pi so kan di MHIS ka ai ka aje motoi nam him pa dio temata han yang i pi wan ban simdo ai kun jong pi kelak punya tu piok dawai nenen po civil hospital. ya ni Asli. Pelan. Dan dasyumnya. Masuk smart. Kang pidon mau piang. Nadu menu pi wan tiap pang ne. Kan no kan laitio buat palak bon smart don. Kadai bom don dawai ne bom don tiar ne. Bom lak smart syu. Ya card MHIS na do ki one day di don kan MHIS card ki yo si bom ka benefit kan mar por bagi one tingi si kili lupa na ki don ne em ki enroll ne em ki la register ne em ke MHIS ti ya ki ba klem register ro ni la don ki counters bangi pha so ya ki mi pha bakin le register nang bakin avail ka benefit jong ki bon ba ki packages jong gane ka MHIS menta ni don ha ka stage ha ka phase 5 however insa shift no shaka phase 6 jong ka MHIS te ka tingi pha ki bakin register nagata ka dawngi bu bakin ki registration booths tu ha ka ni ka hospital jong ka way te kanang makan pensok iki bakin yo ban avail iki packages jong ka kani ka health service tingi don hadu hajar tam iki packages bagi don te marsan one room maki lada ki producer ke MHIS card te kamu nila misa block ya ki packages ya kamu ga jingpang ya bagi don misa block te ki sa avail ka services ka shong ki packages ka dor ka long la jong kat kum ka jingpang jing stong jong ki Tingi ipat ba bun ki beri ki bala dengan kat MHS kan rekim la pat ban penengkam na bakin siu ya tu ka jimut jing se bentik do de jen nomor ki ong ba ompat lagi ya utau Aadhaar card ka benta ka jong pi kum ki punya in hospital te ya ka kani ka MHIS pemtan de long ya ka kalong ngi hab bet ban link bat ka Aadhaar ti la rakhan pa link bat ka Aadhaar kinum yo ban avail ka benefit jong kani ki packages ki badon ha ka MHIS
te kani ka ngi ka hangi bon ha ki bedang don ka tu ka refusal te ki bam tre ban enroll ya ka adhar henry ka la de ka bakong san bangin pentip chi ki bre ban long kan create ka awareness ye ki bakin wan cha khamat bakin enroll ya ka adhar namar ba om tang ha kani ka MHIS henry ha jan man ki scheme kham tam ki ba mi na central government Ladap him link mat ka adhar kemo him yo man avail ka services any of the services Nak yang ini MHIS kan mo lada anda lada bling bat adhar kan to kono mo ki pai ba ban ho smart ki ajum to ni bon ki ong ba kadam na MHIS kan dai bon kim jiyo ban thiet ya kita ki dawai ban coastal kamla ban yang gitu ya hablai bi sabar tak ek sinjam jok pi kum coastal ha te kata te ki la da don shortage of medicines ba du menta na marha ini por momentang idang don ka transition men shwa ba kala ashna du ba kala shimti kanika Meghalayan medical service limited mo drug services limited te ki ya ki inden jong ki dawai ru kan hable na kata ka corporation te nakata ka da ba don kan ka transition bingi na po DHS office of the DHSMI kim nyo ban thiet u dawai te kini ki MMDSL ru ki dang stang ban pentre kamanta te ka don some form of a gap is there te ki don ni dang face a little bit problem ban yo ki dawai te in the next few weeks I think so kini ki dawai ru sa yo aling ba ka MMDSL kata ka dega wei ka pangila ang penbiang ki dawai Tapi tu ki dawai yu ke sibukum ko hostel kala ban pembiang yang uyu pai ba ubala ban kot bor se ki dawai yu ki jai dawai yu ba ni ha ka hostel ka farmasi ka bu bagi pai ba kila ban yo ba ki don kum ki life saving drug ki common lada ki ba don kam ki jingpang ki balong common ki tu bar khoj ni la man ni bo ti ya menta pangidon ba ka society ti ki don ki pangidon kam kum ha uti he ka pangin pan yo supply ni lang ni thiet na ka society pangidon ni pen biang ki jing don kam ki dawai ka tu ka ni ka bangila ka bangi ko bor ta hadu mata nak leng ka sibil hospital hatu kila ada biang lot yang kita ki equipment dan yang kita ba ajing sumar hang ne ba upai ba no kam syuk ban lek sabar buon hi ki don ki equipments namar ba la da don ki jing don kam bade tingi shi tho shaki bor ki bahalor bakin penbiang tamba mla ban la i don teng khat kan da don kum ka CT scan ka don ni MRI ka don ni don ki por ba ka sniu kam trekam kan simpor ka to ka nesni la se ka chitayo artayo hado bangindayo ban repair te tang hai kum kita ki por ni la banum ai ki proper services through these much needed equipments to the people services of the equipments ya ki brio ki badon kam hende ka bala hi tingi ya le ban penbiang ban don ki equipments kan minginum don kam ban pha ya ki sebar Tegi dan kendat izin tuna ning tai ba ni ka sibil kaya kendu bagi pai ba kiwan ki ang ba hingi la yo ban chakhi la di ka tu ni Nongpang ban smart ni mudan mau la se oki ti ado lai tio umla si ban smart ba ha ma sawe ku ko di hospital kila mi tu kendat ha belon ba kani ya kata la da kila thiang ni hable run ki investigations jumi kila thia ka tu ni ni le investigation ti henry ya ka ba mdon pade ka kimdon ki manpower la ni le se mdon ki equipment kum hakani ke case on fi badon mau le se ngampat pek ngampat pek ya kata ka dika bedung don mau ha la bande gol bladder ne la bande kidney ne ha po urinary bladder mo ti banda yo le se kan ni ba fikran ma fi menta yo de ba de ha jong ka kidney ru ngim la ngampat la man pentikna ya kata man de kum ta tingi urologist tingim don tingin hab hi ban pha sumar sabar henry la de ki ba ni don hi ki surgeons kum ki gallbladder stones e ki ba mo ni le hang ni ha po hospital ru ni le ki cholecystectomy bani long henry la da kum cholecystectomy ru la don other complications but de ka ba ki justify ki doctors hang ne bang nim la bangin le hang ne
ti ngihat ban refer pada Sabah namar bangin sule pada kum takala ban polis ke jingja ke basmusi ke bang snow bang imla bang kot bor ba ke ke bang don hang ni tingi hap hi ban refer naman ta ka jingbet jing bah jing Nongpang tingnya pai kindat Asia ni hospital minta kala long kamnya pula di pai bab ni penyang ke parking ni kita te kemangi iwa ki farmasi wa pakin bu kila kamnya ba to kadang kala kontina ke hospital kan se ban kampen biang bakam bu aku bagi cakap bakam kuli si pai ba kata kalong jing punya na po ka government mo ti ka ka bangidon mentang ya make the best out of it tingila persang ni kuno ban le kata re ho ni ka bon pha ka jing khapnya ki jing thia ru bon sin kim dam ki Nongpang dan bagi hap thia hamadan tangba government hospital but we cannot do anything imla ban turn away the one unu wanda penthia hapo corridor ni hap ban penthia namar bangin be nginom ai ga jing sumar tangba kila yo jing sumaru ki pat ba kila hun bagin don hang ni ti kata ga jing khapnya le si stang ada ki ni la ju pha iteng hi ki ya ki ni ki proposals ba let's say kani ka ba khamrim ka building kila ban pen prano kila ban snano da ka laimala saumala kat kum ki jok ka bamenta kata ka di ka wei ka bala man khampen tunai kani ka jing khapnya ban ai khambon ki jing thiar unam ta ki Nongpang ibu ko sandu la sinam ta kum kala ke jum toy pai ba bon so thu kalau ni kampangi dong kam long kum ki hostel kinyele ban yo ka jing khoi suban nam ta ka jiko jikia so dong su ko hostel katagri ka responsibility jongi ginong penya yang ni mingin pet bakalong ka bakhot ka basuba ka balong ka healthy environment no henre ngan ong pade ba ki pai ba ki ban smooth ho ka de ka responsibility jongi namar kani ka hospital jong pai ba tiki don teng khat ki bam don ka civic sense ki penjabo shani shatai ki le jabo mo henre la da barok khoi hi ngas no ba ki don ka responsibility mo ti kanom don kata ka jing jabo ka jing berat pathari ki jabo jaban chani shatan polisi thank you